Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab u ong ba ngin shen ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïalade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw hi kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tangba habym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka seng Khasi Synrad, ka seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka seng Khasi jong ka Circle Tyrsad Ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure, ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Paiem i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang ïong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Paiem ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Paiem ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Paiem ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Paiem bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad ha kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Nisoenggipa sakantiko Don Bosco Media Network-o narimchaksoa, anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Kattap bichongrang, NEHU aro ANWU gudu salgrikani ong·enga. Garoland dilgiparang Tripurani A·chik songrangona re·anga. Miss Meghalaya-na audition-ko Shillong Youth Hostel-o ong·atanga. MoU-ni bidingo NGO-rang Shillong-o jingjengataniko dakanga. Chu·gimikgipa koborrang. Da·onan All NEHU Workers Union-rangni dabianiko jekai wamangni kamko regularize ka·china aro apsan kamna apsan tangkako on·china, a·sel ong·arango on·aniko dakchina, maternity ba okko donggiparangna namgniko on·china, re·a dowani korosrangko on·china, Sa dngo chuti rana kham kha ka parang na skim rangko nchina yarang gemukhun da onan enden don khuinga aru nehuni dil ka parang de otna nang neko de otne machuta chok ene sa jaksue ga laijok ene khubor ko mansuwa ha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union ni dil ka parang na yakho dakna de bisongo bul dongja ene aganata ha. Yakho dakna de sorkari ni jakosan bul dongaya ene ba wamang aganata. Yan ANWU aru NEHU ni budu salgerka ni ong inga aru yani da awan thal mamang chol dong khujainga ene phar katang ha. They have stated that the casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dil ka parang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aru Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura aduk ni Garo Song Rango na riang aha. GSMC ni dil ka parang Agartala chi Garo Dongchakram Rango na ba riang aha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aru gapun gapun biap Rango na. Achik jatrang Tripura aduk ni dingthang dingthang district Rango songdong gapa bang bea. Ye dil gapa sakani wamang nang gapa khu patiani ko nang aha. Aru gapun jatrang mung dongo ba jathang ni dakpewal, khutang aru jatni gandeng chindeng ko rakhina didiang aha. Wamang ko name tomi aru songsal mung dongna ba didiang aha. Yan dil gapa sakani phurai gapa bisarang ko name phurai china aru achukku ko phangnan kalja china didiang a. Miss Meghalaya na thari suani ko dakingon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Ya audition o bang bia mandirang bakhur ang aha. NGO rang asung i Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingatan ko dakanga. Ya jingjingatan yo dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang aha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gapa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na mat nangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asung i jingjingatan ko dakanga. Yan da alna khubor ong a ni suing gapa sakanti khon mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Samoili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the provincial house of the province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the provincial house of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsan University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsan University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 13 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba, mo, ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government, these lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang. And this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all. That is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he'll look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka ïung Langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdeiñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïakhalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar, la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïakhalai. Kin ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ka thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ka jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïakhalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongbakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R. R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Ïa ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon ex MLA, da ka buburam ni, Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker. Ba la i bha ka politik, mo, ka sa politik, ba la i. Ka jing, nga sngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen un wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïalam Blei. To, khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo, jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem, bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, la i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïahap ha ka pynïaid. Nga kum uwei na ki senior, senior ha ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep register ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kane ka card tu ïa ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei ki, kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, tang kaba ngin kyrshan ïa ka. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme, lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun, u MLA ka Jirang, ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla, u MLA ka Jowai, bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang, u MLA na Mawsynram constituency, u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab, u ong ba ngin shen, ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh, ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïalade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang kaban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad Ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure, ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Baridua ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'im i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'im ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba sa shisien in ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'im bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha kpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na sngewbha da ni khubor ko phara ka tenga. Khatsaip ki chongrang. NEHU aro ANWU, gudu salgakan yok enga. Garo lendel gaparang, Tripura ni achik songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjingatan ni ko dakanga. Chigumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko jekhai wamang ni kham ko regularize kha china, aro apsan kham na apsan thanga ko china, asil ong arango nani ko dak china, maternity ba oko dong gaparang na namgni ko china, ria dowa ni khoros rang ko china, sa dungo chuti rana, kham kha gaparang na scheme rang ko china, yarang gemukun daunan enden don khuinga, Aro NEHU ni dil ka parang de otna nang neko de otne machuta chok ene sa jaksue ga laijok ene khubor ko mansuwa ha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union ni dil ka parang na yakho dakna de bisongo bel dongja ene aganata ha. Yakho dakna de sorkari ni jakosan bel dongaya ene ba wamang aganata. Yan ANWU aro NEHU ni budu salgerkan yong enga aro yani da awan thal mamang chol dong khujainga ene phara katang ha. They have stated that the casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dil ka parang co-chairman Balkharin CH Marak aro Additional General Secretary Boston M Sangma Tripura aduk ni Garo song rango na riang ha. GSMC ni dil ka parang Agartala chi Garo Dongchakram rango na ba riang ha, Jekhai Marak Phara, Dupchora, Nagi Chora aro gepen gepen biap rango na. Achik jatrang Tripura aduk ni dingthang dingthang district rango songdong kepa bang bea. Ye dil kepa sakani wamang nang kepa khuh patiani ko nang aha. Aro gepen jatrang mung dongo ba jathang ni dakpewal khuthang aro jatni gandeng chendeng ko rakhina didiang aha. Wamang ko name thom aro songsal mung dongna ba didiang aha. Yen dil kepa sakani phurai kepa bisarang ko name phurai china aro achukku ko phangnan kalja china didiang a. Miss Meghalaya na thari suani ko dakengon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Yo audition o bang bia mandirang bakhur ang aha. NGO rang asung i Shillong o Civil Hospital sephang o jingjengata ni ko dakanga. Yo jingjengata ni o dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang aha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gepa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na matnanga ni gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asung i jingjengata ni ko dakanga. Yen da alna khubor ong a, ni sueng kepa sakan ti khon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Samoili Savrumbai, bringing to you the selection news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsang University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsang University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government. These lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang, and this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he will look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka ïung langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdieñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock. And they requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïa khalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïa khalai. Kin ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ki jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïa khalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongbakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa kane ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R. R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon na ex MLA, ada ka buburam ni. U Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker. Ba la i bha politik, mo, ka sa politik. Ba la i. Te ka jing na sngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Kane ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng ym don ei ei kata ki activities ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, la i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïahap ha ka. Nga kum uwei na ki senior, senior na ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh te ka mo. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep register ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kane ka card ruh ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan ïa ka sorkar. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme, lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khih Lang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab, u ong ba ngin shen, ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia, la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad, lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'iem i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang, i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait, hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep, bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep, bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'iem ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong, kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'iem bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha kpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na sngewbha da ni khubor ko phara ka tenga. Khatsaw ki chongrang. NEHU aro ANWU, kudu salgakan ïong ïa nga. Garo land dilgipa rang, Tripura ni achuk songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjing atani ko dakanga. Chukumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko jekhai wamang ni kham ko regularize kha china, aro apsan kham na apsan thanga ko china, asil ong arango nani ko dak china, maternity ba oko donggipa rang na namgni ko china, ria dowani khoros rang ko china, sa dungo chuti rana, kham khagipa rang na scheme rang ko china, ïarang gemukun daunan inden don khuinga, Aro NEHU ni dil ka parang de otna nang neko de otne machuta chok ene sa jaksue ga laijok ene khubor ko mansuaha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union ni dil ka parang na yakho dakna de bisongo bel dongja ene aganataha. Yakho dakna de sorkari ni jakosan bel dongaya ene ba wama aganata. Yan ANWU aro NEHU ni budu salgerkan yong enga aro yani da awan thal mamang chol dong khujainga ene pharakantangaha. They have stated that casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dil ka parang co-chairman Balkharin CH Marak aro Additional General Secretary Boston M Sangma Tripura aduk ni Garo song rango na riangaha. GSMC ni dil ka parang Agartala chi Garo Dongchakram rango na ba riangaha, Jekhai Marak Phara, Dupchora, Nagi Chora aro gepen gepen biap rango na. Achik Jatrang Tripura aduk ni dingthang dingthang district rango songdong kepa bang bea. Ye dil kepa sakani wamang nang kepa khuh patiani ko nangaha. Aro gepen jatrang mung dongo ba jathang ni dakpewal khuthang aro jatni gandeng chendeng ko rakhina didiangaha. Wamang ko name thom aro songsal mung dongna ba didiangaha. Yen dil kepa sakani phurai kepa bisarang ko name phurai china aro achukku ko phangnan kalja china didianga. Miss Meghalaya na thari suani ko dakengon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Yo audition o bang bia mandirang bakhur angaha. NGO rang asung i Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingata ni ko dakanga. Yo jingjingata ni o dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur angaha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gepa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na mat nangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asung i jingjingata ni ko dakanga. Yen da alna khubor ong a ni suing gepa sakan ti khon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Samoili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsang University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsang University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Ialyssos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning Constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning Constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba, mo, ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government. These lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang, and this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all. That is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he'll look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka ïung langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdeiñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock. And they requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïakhalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar, la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïakhalai. Kin ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ka jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïakhalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin nang bakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R. R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon mynta ex MLA, da ka burom u Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker. Ba la ih bha ka politik, mo, ka sah politik, ba la ih. Te ka jingsngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen un wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Kane ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To, khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo, jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, la i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïahap ha ka ïa tu. Nga kum uwei na ki senior, senior ha ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te, jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh te. On the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep registered ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kum kane ka card tu ïa ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei ki, kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan ïa ka. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raij Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme, lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun, u MLA ka Jirang, ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raij Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raij ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raij Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla, u MLA ka Jowai, bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang, u MLA na Mawsynram constituency, u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab, u ong ba ngin shen, ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad, Ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure, ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'im i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'im ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'im bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad ha kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha sa kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na sngewbha da ni khubor ko phara ka tnga. Khatsaw ki chongrang. NEHU aro ANWU, udu sal ka kanyok ïa nga. Garoland Dergaparang, Tripura ni achuk songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingding atani ko dakanga. Chukumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko jekhai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan kham na apsan thanga ko china asil ong arango nani ko dak china maternity ba oko dong ka parang na namgni ko china ria dowani khoros rang ko china Sir Dngo Chuti Ratna, kham khah ka parang na skim Rangkhun China, ïarang ka mukhun da u Nan Yndyn Donkhwinga, aru NEHU Nidul ka parang de, u Nan Nangneko de u Ne Machuta Chok ane sa Jaksui Galaijok ane khubor ko Mansuwaha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union Nidul ka parang na Yakho Dakna de 25 bul dongja ane aganata ha. Yakho Dakna de sorkari ni jako 5 bul dongaya, ane ba wama aganata. Yan ANWU aru NEHU ni Budu Salgarka ni ong inga, aru yani da u Ynthal Mamang Chol dong khujai nga ane phara katang ha. State that casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dei ka parang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aru Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura Aduk ni Garo Song Rango na riang ha. GSMC ni dei ka parang Agartala chi Garo Dongchakram Rango na ba riang ha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aru gapun gapun biap Rango na. Achik Jatrang Tripura Aduk ni dingthang dingthang district Rango Songdong kapa bang bea. Ye dei kapa sakani wamang nang kapa khuh patiani ko nang ha. Aru gapun Jatrang mung dongo ba Jathang ni Dakpewal, Khuthang aru Jatni Gandeng Chendeng ko rakhina didiang ha. Wamang ko name Thumthomi aru Songsal mung dongna ba didiang ha. Yen dei kapa sakani phurai kapa bisarang ko name phurai china aru achukku ko phangnan kalja china didiang ha. Miss Meghalaya na thari suani ko dakingon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Yo audition o bang bia mandirang bakhur ang ha. NGO rang asungi Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingatan ko dakanga. Yo jingjingatan yo dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang ha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gapa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na mat nangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asungi jingjingatan ko dakanga. Yen da alna khubor ong a, ni suing kapa sakan tikhon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Moinli Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsang University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis hailing from the 34 countries gathered at Songsang University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government. These lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang, and this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all. That is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he'll look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka ïung Langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdieñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïa khalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïa khalai. Ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ki jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïa khalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongbakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa kane ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R. R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon mynta ex MLA, da ka burom u Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker. Ba la ih bha ka politik, mo, ka bynta politik. Ba la ih. Te ka jingsngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen u wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Kane ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki food estate mo, jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, la i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïahap ha ka. Nga kum uwei na ki senior, senior ha ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te, te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te join noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka parti kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka parti ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka dei ka. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep registered ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kane ka card tu ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei ki, kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme, lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun, u MLA ka Jirang, ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla, u MLA ka Jowai, bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang, u MLA na Mawsynram constituency, u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab, u ong ba ngin shen, ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Seiñ Raij, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad, ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure, ha kaba ïadei bad ka lynti, ka la ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'im i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'im ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'im bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha ba sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Ramchaksoa, nga Alicia A Sangma, na sngewbha da ni khubor ko phara ka tenga. Khatsaw ki chongrang, NEHU aro ANWU, udu salga kan ïoh ïa nga. Garoland Dergaparang, Tripura ni achuk songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjing atan ko dakanga. Chukumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko je khai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan kham na apsan thanga ko china asil ong arango nani ko dak china maternity ba oko dong parang na namgni ko china ria dowani khoros rang ko china sa dungo chuti rana kham kha ga parang na scheme rang ko china yarang gemukun daunan enden don khuinga Aro nehuni dilgipa rangde otna nangniko de otne machuta chok ine sa jaksue ga laijok ine khubor ko mansuaha. Kamrangko regularize ka ani bidingo Vice Chancellor Union ni dilgipa rang na yako dakna de bisongo bil dongja ine aganataha. Yako dakna de sorkari ni jakosan bil dongaya ine ba wamang aganata. Yan ANWU aro NEHU ni budu salgirka nyong inga aro yani da awan thal mamang chol dong khujainga ine phara katangaha. State that casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dilgiparang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aro Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura aduk ni Garo Song Rango na riangaha. GSMC ni dilgiparang Agartala chi Garo Dongchakram Rango na ba riangaha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aro gapun gapun biap Rango na. Achik jatrang Tripura aduk ni dingthang dingthang district Rango songdong gapa bangbeya. Ye dilgipa sakani wamang nang gapa khuh patiani ko nangaha. Aro gapun jatrang mung dongo ba jathang ni dakpewal, khuthang aro jatni gandeng chindeng ko rakhina didiangaha. Wamang ko name thumthomi aro songsal mung dongna ba didiangaha. Yan dilgipa sakani phurai gapa bisarang ko name phurai china aro achikhu ko phangnan kalja china didianga. Miss Meghalaya na thari suani ko dakingon yajani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Ye audition o bangbia mandirang bakhur angaha. NGO rang asungi Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingatan ko dakanga. Ye jingjingatan yo dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur angaha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi khagapa o banga Meghalaya aduk ni arang Assam o na matnangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani bidingo asungi jingjingatan ko dakanga. Yan da alna khoborong a ni suing gapa sakanti khon mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Samoili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsan University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsan University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luis, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Cizik and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning Constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning Constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo, ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung, la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government. These lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang, and this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he'll look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka ïung Langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdieñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïa khalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar, la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïa khalai. Kin ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ki jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïa khalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongbakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa kane ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R.R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon ha ex MLA, ha ka buburam, ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker, ba la i bha ha politik, mo, ka sa politik, ba la i. Ka jing, nga sngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u ma Stephen wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Kane ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo, jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, ba i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïahap. Nga kum uwei na ki senior, senior na ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te, te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh te mo. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep registered ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kum kane ka card tu ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki ha kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan ïa ka sorkar. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme, lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab u ong ba ngin shen ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia, la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad, lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh, ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad, ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'iem i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum pat de ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'iem ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'iem bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha kpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rymchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na Simang na da ni khubor ko phara ka tenga. Khatap ki chongrang. NEHU aro ANWU, gudu sal ka kani ong enga. Garo Lendel ka parang, Tripura ni achuk songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjing atani ko dakanga. Chukumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang i dabiani ko je khai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan kham na apsan thanga ko china asil ong arang o nani ko dak china maternity ba oko dong ka parang na namgni ko china ria dowani khoros rang ko china Sa dngo Chuti Rana, kham khah ka parang na skim Rangkhun China, ïarang ka mukhun da u Nan Enden Donkhuinga, aru NEHU Nidil ka parang de, u Nan Nangneko de u Ne Machuta Chok ane sa Jaksue ka Laijok ane khubor ko Mansuwaha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union Nidil ka parang na Yakho Dakna de bisongo bul dongja ane aganata ha. Yakho Dakna de sorkari ni jakosan bul dongaya, ane ba wama aganata. Yan ANWU aru NEHU ni Budu Salgirkani ong inga, aru yani da u Enthal Mamang Chol dong khujainga ane phar katang ha. They have stated that the casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, Nidil ka parang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aru Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura Aduk ni Garo Song Rango na riang ha. GSMC Nidil ka parang Agartala chi Garo Dongchakram Rango na ba riang ha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aru gapun gapun biap Rango na. Achik Jatrang Tripura Aduk ni dingthang dingthang district Rango Songdong kapa bang bea. Yadil kapa sakani wamang nang kapa khu patiani ko nang ha. Aru gapun Jatrang mung dongo ba Jathang ni Dakpewal, Khutang aru Jatni Gandeng Chendeng ko rakhina didiang ha. Wamang ko name tomi aru Songsal mung dongna ba didiang ha. Yadil kapa sakani phurai kapa bisarang ko name phurai china aru achikku ko phangnan kalja china didiang ha. Miss Meghalaya na thari suani ko dakingon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Ya audition o bang bia mandirang bakhur ang aha. NGO rang asungi Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingatan ko dakanga. Ya jingjingatan yo dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang aha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gapa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na mat nangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asungi jingjingatan ko dakanga. Yan da alna khubor ong a, ni suing kapa sakanti khon mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Moili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsang University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis hailing from the 34 countries gathered at Songsang University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning Constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning Constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba, mo, ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Ïa ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government, these lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang. And this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all we had to, we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he'll look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka ïung langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdieñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and then requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïa khalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar, la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïa khalai. Ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ki jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïa khalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne, te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin nang bakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa kane ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R R Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Ïa ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon mynta ex MLA, da ka burom u Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker, ba la ih bha politik, mo, ka rynsan politik ba la ih. Ka jing, nga sngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Kane ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo, jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, la i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïa ha. Nga kum uwei na ki senior, senior ha politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te. Te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh te, on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep registered ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kane ka card tu ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki ha kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan ïa ka sorkar. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab u ong ba ngin shen ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs. Ba da kumno kumno ruh, mynta hapoh shi bnai ne ar bnai, ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh, bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh, ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïalade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw hi kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circuit Risoht ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah iba dei peit ïa ka PWD na ka bynta ki infrastructure ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Baridua ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'im i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang ïong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'im ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba sa shisien in ïakynduh biang hi, sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'im bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad ha kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha kpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rymchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na sngewbha da ni khubor ko phara ka tnga. Khatsaw ki chongrang. NEHU aro ANWU, Udu Salgakan ïong ïa nga. Garo Land Dergaparang, Tripura ni achik songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjing atani ko dakanga. Chigumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko jekhai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan khamna apsan thanga ko china, asil ong arango nani ko dak china, maternity ba oko dong ka parang na namgni ko china, ria dowani khoros rang ko china, Sa dngo chuti rana kham kha ka parang na skim rang khon china ya rang gemukhun da unan enden don khuinga aru nehuni dil ka parang de utna nang neko de utne ma chuta chok ene sa jaksue ga lai jok ene khubor ko man suaha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union ni dil ka parang na yakho dakna de bisongo bul dongja ene aganata ha. Yakho dakna de sorkari ni jakosan bul dongaya ene ba wama aganata. Yan ANWU aru nehu ni budu salgerka ni ong inga aru yani da awan thal mamang chol dong khujainga ene phar katang ha. They have stated that the casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dil ka parang co-chairman Balkharin CH Marak aru Additional General Secretary Boston M Sangma Tripura aduk ni Garo song rango na riang aha. GSMC ni dil ka parang Agartala chi Garo Dongchakram rango na ba riang aha. Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora aru gepun gepun biap rango na. Achik jatrang Tripura aduk ni dingthang dingthang district rango songdong kepa bang bea. Ye dil kepa sakani wamang nang kepa khuh patiani ko nang aha. Aru gepun jatrang mung dongo ba jathang ni dakpewal khuthang aru jatni gandeng chendeng ko rakhina didiang aha. Wamang ko name thumthomi aru songsal mung dongna ba didiang aha. Yen dil kepa sakani phurai kepa bisarang ko name phurai china aru achikhu ko phangnan kalja china didiang a. Miss Meghalaya na thari suani ko dakingon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Ya audition o bang bia mandirang bakhur ang aha. NGO rang asungi Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingata ni ko dakanga. Ya jingjingata ni o dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang aha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gepa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na mat nangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asungi jingjingata ni ko dakanga. Yen da alna khubor ong a ni suing kepa sakanti khon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Moilisa Rymbai, bringing to you the selection news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsan University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsan University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government. These lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang, and this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he will look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka ïung langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdeiñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïakhalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar, la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïakhalai. Ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ki jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïakhalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kum ba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongrum Bakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa kane ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R.R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018. Kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon na ex MLA, da ka buburam ni, u Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker, ba la i bha politik, mo, ka sa politik, ba la i. Te ka jing, nga sngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Kane ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To, khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo, jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem, bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, la i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïahap ha India. Nga kum uwei na ki senior, senior ha ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te, te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep register ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kum kane ka card ruh ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, tang kaba ngin kyrshan. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñ Khlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme, lynñiar u Bah Himaria M Shangpliang. Ryngkang u Bah R.R. Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun, u MLA ka Jirang, ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñ Khlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñ Khlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñ Khlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla, u MLA ka Jowai, bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H.M. Shangpliang, u MLA na Mawsynram constituency, u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab, u ong ba ngin shen, ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad, ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure, ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'im i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'im ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'im bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad ha kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha kpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na sngewbha da khubor ko phara ka tenga. Khatsaw ki chongrang. NEHU aro ANWU, gudu salgakan yok enga. Garo lendel gaparang, Tripura ni achuk songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjing atani ko dakanga. Chukumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko je khai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan kham na apsan thanga ko china asil ong arango nani ko dak china maternity ba oko dong parang na namgni ko china ria dowani khoros rang ko china Sir Dngo Chuti Ratna, kham khah ka parang na skim Rangkhun China, ïarang ka mukhun da u Nan Enden Donkhwinga, aru ne huni dil ka parang de, u Nan Nang Neko de u ne ma chuta chok ene sa Jaksui ga lai jok ene khubor ko man suaha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union ni dil ka parang na Yakho Dakna de bisongo bel dongja ene aganata ha. Yakho Dakna de sorkari ni jako san bel dongaya, ene ba wama aganata. Yan ANWU aru NEHU ni budu salgerkan yong inga, aru yani da u Enthal Mamang Chol dong khujainga ene phar katang ha. They have stated that casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dil ka parang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aru Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura Aduk ni Garo Song Rango na riang ha. GSMC ni dil ka parang Agartala chi Garo Dongchakram Rango na ba riang ha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aru kepen kepen biap Rango na. Achik Jatrang Tripura Aduk ni dingthang dingthang district Rango Songdong kepa bang bea. Ye dil kepa sakani wamang nang kepa khu patiani ko nang ha. Aru kepen Jatrang mung dongo ba Jathang ni Dakpewal, Khutang aru Jatni Gandeng Chendeng ko rakhina didiang ha. Wamang ko name tomi aru Songsal mung dongna ba didiang ha. Yen dil kepa sakani phurai kepa bisarang ko name phurai china aru achikhu ko phangnan kalja china didiang ha. Miss Meghalaya na thari suani ko dakengon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Yo audition o bang bia mandirang bakhur ang ha. NGO rang asung i Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingatan ni ko dakanga. Yo jingjingatan yo dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang ha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gepa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na mat nangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asung i jingjingatan ni ko dakanga. Yen da alna khubor ong a, ni sueng kepa sakan ti khon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Samoili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsang University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis hailing from the 34 countries gathered at Songsang University, Seoul, Republic of Korea from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Ialyssos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeiñkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeiñkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeiñkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeiñkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Ïa ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyang. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyang, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyang. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government, these lands belong to the Nongbah Akhang and the Hima Nonglang. And this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhangs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhang should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he will look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka Ïung Langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdeiñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Bah Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïakhalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïakhalai. Ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ki jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïakhalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongbakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa kane ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R. R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon na ex MLA, na ka buburam, Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker. Ba la i bha ka politik, mo, ka sat politik. Ba la i. Ka jing, nga sngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen un wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshngaiñ jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, ba i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïa ha. Nga kum uwei na ki senior, senior ha ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te, te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh te mo. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. Member uba la dep registered ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu neh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kum kane ka card tu ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan ïa ka sorkar. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh 2 bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R.R. Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H.M. Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab u ong ba ngin shen ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad, Ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD. Na ka bynta ki infrastructure, ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'im i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'im ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'im ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'im bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad ha kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha kpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na sngewbha da ni khubor ko phara ka tenga. Khatap ki chongrang. NEHU aro ANWU, gudu salgakan yok enga. Garo lendel gaparang, Tripura ni achik songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjing atani ko dakanga. Chigumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko jekhai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan kham na apsan thanga ko china asil ong arango nani ko dak china maternity ba oko dong parang na namgni ko china ria dowani khoros rang ko china sa dungo chuti rana kham kha parang na scheme rang ko china yarang gemukun daunan enden don khuinga Aro NEHU ni dil ke parang de otna nang neko de otne machuta chok ene sa jaksue galai jok ene khubor ko mansuwa ha. Khamrangko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union ni dil ke parang na yakho dakna de bisongo bel dongja ene aganata ha. Yakho dakna de sorkari ni jakosan bel dongaya ene ba wamang aganata. Yan ANWU aro NEHU ni budu salgerka nyong enga aro yani da awan thal mamang chol dong khujainga ene pharakatang ha. They have stated that casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dil ke parang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aro Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura aduk ni Garo song rango na riang aha. GSMC ni dil ke parang Agartala chi Garo Dongchakram rango na ba riang aha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aro gepen gepen biap rango na. Achik jatrang Tripura aduk ni dingthang dingthang district rango songdong kepa bang bea. Ye dil kepa sakani wamang nang kepa khuh patiani ko nang aha. Aro gepen jatrang mung dongo ba jathang ni dakpewal, khuthang aro jatni gandeng chendeng ko rakhina didiang aha. Wamang ko name thomi aro songsal mung dongna ba didiang aha. Yen dil kepa sakani phurai kepa bisarang ko name phurai china aro achukku ko phangnan kalja china didiang a. Miss Meghalaya na thari suani ko dakengon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Yo audition o bang bia mandirang bakhur ang aha. NGO rang asung i Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingata ni ko dakanga. Yo jingjingata ni o dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang aha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gepa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na matnanga ni gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asung i jingjingata ni ko dakanga. Yen da alna khubor ong a, ni sueng kepa sakan ti khon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Moili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsang University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsang University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 13 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government, these lands belong to the Nongbah Akhang and the Hima Nonglang. And this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhangs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all. That is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhang should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he will look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka Ïung Langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdeiñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Bah Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïakhalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïakhalai. Ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ki jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïakhalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongbakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa kane ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R. R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u myntri ka sorkar jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon ha ex MLA, ha ka burom u Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker. Ba la ih bha ka politik, mo, ka sat politik. Ba la ih. Ka jingsngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen u wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo, jong ka synshar paidbah, jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem, bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng. Ym don ei ei kata ki activities ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, ba i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïahap. Nga kum uwei na ki senior, senior politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te, te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka parti kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka parti ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh te. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep registered ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kum kane ka card tu ki ai ïa ngi. Te nga long tang, mut tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan ïa ka. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khih Lang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban leh kmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab u ong ba ngin shen ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano kawei ka lad, lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglyngshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad Ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'iem i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang, i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait, hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep, bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep, bad ka don noh ruh ka wahduid. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'iem ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong, kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'iem bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha kpa sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na sngewbha da ni khubor ko phara ka tnga. Khatsaw ki chongrang. NEHU aro ANWU, Budu Salgakan ïong ïa nga. Garo Land Dulgaparang, Tripura ni achuk songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingding atani ko dakanga. Chukumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang i dabiani ko je khai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan kham na apsan thanga ko china asil ong arang o nani ko dak china maternity ba oko dong ka parang na namgni ko china ria dowani khoros rang ko china Sa Dngo Chuti Ratna, kham khah ka parang na skim Rangkhon China, ïarang ka mukhun da u Nan Enden Donkhuinga, aru NEHU Nidil ka parang de, u Nan Nangneko de u Ne Machuta Chok ane sa Jaksui ka laijok ane khubor ko man suwaha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union Nidil ka parang na Yakho Dakna de bisongo bul dongja ane aganata ha. Yakho Dakna de sorkari ni jakosan bul dongaya, ane ba wamang aganata. Yan ANWU aru NEHU ni budu salgerkan yong inga, aru yani da u Enthal Mamang Chol dong khujainga ane phar katang ha. They have stated that the casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, Nidil ka parang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aru Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura Aduk ni Garo Song Rango na riang aha. GSMC Nidil ka parang Agartala chi Garo Tongchakram Rango na ba riang aha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aru gapun gapun biap Rango na. Achik Jatrang Tripura Aduk ni dingthang dingthang district Rango Songdong kapa bang bea. Yadil kapa sakani wamang nang kapa khuh patiani ko nang aha. Aru gapun Jatrang mung dongo ba Jathang ni Dakpewal, Khuthang aru Jatni Gandeng Chendeng ko rakhina didiang aha. Wamang ko name thom aru Songsal mung dongna ba didiang aha. Yadil kapa sakani phurai kapa bisarang ko name phurai china aru achukku ko phangnan kalja china didiang a. Miss Meghalaya na thari suani ko dakengon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Ya audition o bang bia mandirang bakhur ang aha. NGO rang, asung i Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingatan ko dakanga. Ya jingjingatan yo dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang aha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gapa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na mat nangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asung i jingjingatan ko dakanga. Yan da alna khubor ong a, ni suing kapa sakanti khon mathela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Samoili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsan University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsan University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Cizik and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Ïa ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government, these lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang. And this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all. That is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he'll look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka Ïung Langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdeiñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Bah Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïakhalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïakhalai. Kin ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ka thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ka jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïakhalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongbakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa kane ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R R Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon ha ex MLA, ka burom u Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker. Ba la ih bha politik, mo, ka rynsan politik. Ba la ih. Ka jing, nga sngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen un wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshngaiñ jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To, khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo, jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, ba i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïahap ha ka ïa tu. Nga kum uwei na ki senior, senior ha ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te, te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka parti kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka parti ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA, kata ka leh. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep register ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kane ka card tu ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban leh kmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab u ong ba ngin shen ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano kawei ka lad, lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad Ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'iem i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang, i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait, hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep, bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep, bad ka don noh ruh ka wahduid. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'iem ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong, kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'iem bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha sa kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa, anga Alicia A Sangma, na sngewbha na da ni khubor ko phara ka tnga. Khatsaw ki chongrang, NEHU aro ANWU, udu sal ka kanyok ïa nga. Garo Land Dergaparang, Tripura ni achuk songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingding atani ko dakanga. Chukumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko je khai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan kham na apsan thanga ko china asil ong arang o nani ko dak china maternity ba oko dong ka parang na namgni ko china ria dowa ni khoros rang ko china sa dungo chuti rana kham kha ka parang na scheme rang ko china yarang gemukun daunan enden don khuinga Aro NEHU ni dilke parang de otna nangneko de otne machuta chok ene sa jaksue ga laijok ene khubor ko mansuaha. Khamrangko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union ni dilke parang na yakho dakna de bisongo bel dongja ene aganataha. Yakho dakna de sorkari ni jakosan bel dongaya ene ba wama aganata. Yan ANWU aro NEHU ni budu salgerkan yong enga aro yani da awenthal mamang chol dong khujainga ene pharakatangaha. They have stated that casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dilke parang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aro Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura aduk ni Garo Song Rango na riangaha. GSMC ni dilke parang Agartala chi Garo Dongchakram Rango na ba riangaha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aro gepen gepen biap Rango na. Achik jatrang Tripura aduk ni dingthang dingthang district Rango sungdong kepa bangbeya. Ye dilkepa sakani wamang nang kepa khuh patiani ko nangaha. Aro gepen jatrang mung dongo ba jathang ni dakpewal, khuthang aro jatni gandeng chendeng ko rakhina didiangaha. Wamang ko name thumthomi aro sungsal mung dongna ba didiangaha. Yen dilkepa sakani phurai kepa bisarang ko name phurai china aro achukku ko phangnan kalja china didianga. Miss Meghalaya na thari suani ko dakingon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Yo audition o bangbia mandirang bakhur angaha. NGO rang asungi Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingatan ko dakanga. Yo jingjingatan yo dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur angaha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi khakgepa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na matnangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani bidingo asungi jingjingatan ko dakanga. Yen da alna khubor ong a, ni suing kepa sakan tikhon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Moili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsan University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsan University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiański Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning Constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning Constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students, bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government. These lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang, and this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he'll look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka Ïung Langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdeiñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïakhalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar, la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïakhalai. Kin ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ki jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïakhalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Nongbakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R.R. Kynsai Mykdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Mykdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Ïa ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon na ex MLA, na ka buburam ni, ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker, ba la i bha politik, ma ka sa politik, ba la i. Ka jing na sngew skhem mo ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u ma Stephen wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi, ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, ba i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïa ha. Nga kum uwei na ki senior ha ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ko. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA, kata ka leh. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhyllep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep register ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kane ka card tu ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khyllep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khyllep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, tang kaba ngin kyrshan. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R.R. Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien, khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H.M. Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab u ong ba ngin shen ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano kawei ka lad, lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïa lade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tangba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad, Ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Baridua ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Pa'iem i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang ïong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Pa'iem ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Pa'iem ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Pa'iem bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad ha kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha sa kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na sngewbha da ni khubor ko phara ka tinga. Khatsaw ki chongrang. NEHU aro ANWU, udu salgakan ïong ïa nga. Garo Land Delgaparang, Tripura ni achuk songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjing atani ko dakanga. Chukumuk pa khubor rang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko jekhai wamang ni kham ko regularize kha china aro apsan kham na apsan thanga ko china asil ong arango nani ko dak china maternity ba oko dong parang na namgni ko china ria dowani khoros rang ko china Sa dngo Chuti Ratna, kham khah ka parang na skim Rangkhon China, ïarang ka mukhun da u Nan Yndin Donkhuinga, aru Nehuni dul ka parang de, u Nan Nangneko de u Niam Achuta Chok ane sa Jaksui ka Laijok ane khubor ko man suaha. Khamrang ko regularize kha ani biding ngo Vice Chancellor Union ni dul ka parang na Yakho Dakna de 25 bul dongja ane aganata ha. Yakho Dakna de sorkari ni jako 5 bul dongaya, ane ba wama aganata. Yan ANWU aru NEHU ni budu salgerkan yong inga, aru yani da u Nthal Mamang Chol dong khujai nga ane phara katang ha. State that casual employees include 553 unskilled, 625 semi-skilled, 734 skilled, and 806 highly skilled workers, where the monthly of pay of these workers is rupees 19,202, rupees 21,443, rupees 24,004, and rupees 26,936 respectively. Whereas, as per the RTI filed by the legal advisor of this union, the statement made by the NEHU authority is incorrect. And the total number of these casual workers working in NEHU who are directly appointed by the NEHU, they are 323 from Shillong and 39 are from Tura campus. And the Garoland State Movement Committee, GSMC, ni dul ka parang, Co-Chairman Balkharin CH Marak, aru Additional General Secretary Boston M Sangma, Tripura Aduk ni Garo Song Rango na riang ha. GSMC ni dul ka parang Agartala chi Garo Dongchakram Rango na ba riang ha, Jekhai Marak Phara, Dup Chora, Nagi Chora, aru gapun gapun biap Rango na. Achik Jatrang Tripura Aduk ni dingthang dingthang district Rango Songdong kapa bang bea. Ye dul kapa sakani wamang nang kapa khuh patiani ko nang ha. Aru gapun Jatrang mung dongo ba Jathang ni Dakpewal, Khuthang aru Jatni Gandeng Chendeng ko rakhina didiang ha. Wamang ko name tomi aru Songsal mung dongna ba didiang ha. Yen dul kapa sakani phurai kapa bisarang ko name phurai china aru achukku ko phangnan kalja china didiang ha. Miss Meghalaya na thari suani ko dakengon ya jani khulgruk thari ko audition ko Shillong Youth Hostel ong ataha. Yo audition o bang bia mandirang bakhur ang ha. NGO rang asung i Shillong o Civil Hospital sephang o jingjingatan ko dakanga. Yo jingjingatan yo dingthang dingthang Meghalaya aduk ni NGO rang bakhur ang ha. MOU ba Memorandum of Understanding o soi kha gapa o banga Meghalaya aduk ni a arang Assam o na mat nangani gemen dingthang dingthang NGO rang yani biding o asung i jingjingatan ko dakanga. Yen da alna khubor ong a, ni suing kapa sakan ti khon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Moili Savrumbai, bringing to you the Salesian news across the globe. The Embassy of Italy to Venezuela has conferred the honor of Knight of the Order of the Star of Italy on Sister Rina Dalla Costa, 90-year-old daughter of Mary Help of Christians, a missionary in Venezuela since 1954. On 18 August 2022, in Caracas, at the Provincial House of the Province of Saint John Bosco, Venezuela, the ceremony for the conferral of the honor took place because of her missionary work in Venezuela, in the presence of the Ambassador of Italy, Placido Vigo, of a representative of the administration of the Apostolic Nunciature of the Provincial, Sister Maria Eugenia Ramos, and of the whole MMA community of the Provincial House of Caracas. The dedication of the Italian missionaries in Venezuela is recognized in her name. The Signis World Congress concluded in 18 August at Songsan University, Seoul. Nearly 100 delegates of Signis, hailing from the 34 countries, gathered at Songsan University, Seoul, Republic of Korea, from 14 to 18 to discuss and deliberate on the theme Peace in the Digital World. There were also a few hundreds of online participants who participated in the World Congress through platforms such as Zoom, YouTube, and Metaverse. The inaugural ceremony began on August 16 with an artistic performance by the young Korean artists. The presence of ecclesial, political, and communication authorities of Korea, such as Archbishop Peter Chun Sung Taik, the Prefect of the Dicastery for Communication, Paolo Ruffini, the President of Signis, Helen Osman, the President of the Organizing Committee of the Signis Congress, Daniel Hang Seung Soo, and the Deputy Minister of Culture, Sport and Tourism of Korea, Kim Hyun Hwan, made the inaugural ceremony very memorable with their meaningful messages. Archbishop Antonio Assis Ribeiro, SDB, Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Belém do Pará, presided over the Mass for the priestly ordination of Salesian Wellington Abreu in recent days. The celebration was held at Saint Joseph Parish in the city of Ji-Paraná, in the presence of Monsignor Norbert Hans Forster, Diocesan Bishop of Ji-Paraná, and Father Jefferson Luiz, Superior of the BMA Province, as well as numerous Salesians, diocesan priests, representatives of the local church, friends, and family members. Last week, 30 novices from the Salesian East Africa Province, AFE, made their first profession. Another novice will make his first profession next month. The ceremony, which was presided over by Father Simon Sira Lupuku, AFE Provincial, was attended by many Salesians and diocesan priests. On the same occasion, 20 new novices were introduced to the novitiate, beginning formation for religious life. Eight students from the Polish Salesian school, Salesiańskie Liceum Rozwoju, together with Deputy Principals Magdalena Ciszek and Anna Jerzy-Borska, participated in Erasmus program workshops on climate change. The program, titled Act Before Climate Change, Change Our Lives, took place in Greece at the Kato Alisos campsite. It included lectures on climate change, human rights, fair trade, and cultural evenings. Organizations from Cyprus, Greece, Croatia, Malta, and Portugal participated in the project. The specific objectives of the project were to strengthen the participants' European identity and awareness of the need for social participation to reduce climate change among European citizens, to encourage direct participation by young people, and to foster the adoption of a responsible attitude towards reducing energy consumption and waste. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai, bringing to you the news and events from Meghalaya. Let us take a look at the headlines for today. Big challenge for the people in Meghalaya-Assam border. CM witnessed Grand Behdeinkhlam Festival at Mukhla, West Jaintia Hills. RR Makdoh jumps ship from NPP to UDP. And Ri Bhoi Dorbar says no for casino in Jorabat. And now the news in detail. Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. And the fact that people desire to be in Meghalaya and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. Chief Minister Conrad K Sangma on August 23rd attended and witnessed Behdeinkhlam at Mukhla, West Jaintia Hills. Extending his greetings to the people on the occasion, Chief Minister Conrad K Sangma said that it was a great pleasure to be a part of the Grand Behdeinkhlam Festival that was being held after a hiatus of 2 years because of the pandemic. It gives me great joy to be a part of this festival that celebrates our culture, faith, and identity of the state, and as a government, we have always believed that we must support and promote the culture, heritage, and identity of the people through many programs and schemes, he said. He also added that the government has always assisted the people for holding such festivals and also funded to improve infrastructures where such cultural festivals are held. The Chief Minister also assured of financial help to renovate the infrastructures at Seiñ Raij Mukhla to ensure that the Behdeinkhlam festival continues, thus preserving traditional practices and also to attract more people and tourists to the festival, he said. Among others who witnessed the grand festival were Sosthenes Sohtun, MLA Jirang, and Wailadmiki Shylla, MLA Jowai, besides members from the Jaintia Hills Autonomous Council. Shri RR Makdoh, Senior National People's Party Vice President from Umsning constituency, dealt a heavy blow to the chance of victory from Umsning constituency for this party when he announced his decision to jump ship to the United Democratic Party. Shri Makdoh was a former Chief Executive Member and Chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council for not less than five terms. In a statement, Shri Makdoh said that in the coming state elections 2023, he saw that the only viable regional party to come into power to form the new government in the state is the UDP. He did not spell out his mind whether he will contest or not in the coming elections. Te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. The conglomeration of village and locality committees of Ri Bhoi district, known as Ri Bhoi Dorbar, on August 23rd, have issued a statement that as the citizens of the whole district have expressed their views that they strongly oppose the establishment of casino gambling den in Jorabat, which falls in the jurisdiction of this district, leaders of Ri Bhoi Dorbar too followed in the same line to oppose the decision of the state government. It may be recalled that numerous social, cultural organizations, NGOs, students' bodies, church leaders, political leaders, academia, and enlightened citizens groups have vehemently opposed the plan and policy of the MDA government to set up casino hub in Ri Bhoi district. It appears for reasons known only to the leadership of NPP that leads to the MDA government insisted by all means to start the gambling den in Jorabat in Ri Bhoi district. The main fear and apprehension of the people of Meghalaya in general and Ri Bhoi district in particular, that the existence of gambling den in the area will disintegrate the moral character of innocent population, particularly the youth. Don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Te ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum. Ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi kaba ngi ïakren baroh. U dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh. Ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. So viewers, that is all we have for you today. Until meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Chief Chief Minister Conrad K Sangma, while interacting with media persons on August 23rd, said that for the government of Meghalaya and the people living in the fringe of Meghalaya-Assam border is a challenge to solve the problem of making a choice. He said, according to the 2011 reports, many villages were shown in the map that fall in Assam. He said to change this is a big challenge. Memorandum of Understanding has already been signed and there is no chance of going back, he said. However, he said that he will discuss with his counterpart when the second phase of discussion begins, he concluded. Historical facts also, we've shown them the 2011 report, which was the basis on which the entire discussion happened. And we showed them that how the villages that have been mentioned by them was already in the 2011 map shown in Assam. And therefore, it was very difficult for us to change that map and that report that was submitted by Government of Meghalaya in 2011 and include those villages that they had mentioned. And hence, you know, it was a huge challenge, and we had to move forward with that report of 2011, and they have understood this now. But of course, their concerns are still there. They say that the people's will is there, and the fact that people desire to be in Meghalaya, and they would like to see that this, at least those few areas that are there, some kind of steps could be taken to work out something in those areas. So we can't say anything right now, but of course the second phase has started. So while those discussions take place, we will see how to move forward. And in the meantime, we can of course hear from the NGOs also what they have to say. But I think we have clarified, you know, all the details to them, and they have understood the technical challenges that are there, and they've realized also, I presume, that how this entire process had moved forward and how we came to this conclusion. But as I said, that there are concerns, and we will do our best to try and address those. We have met the Honorable Chief Minister and the Honorable Deputy Chief Minister, and we have had a lengthy discussion. They have shown us certain technicalities, certain maps, how it was done, when it was done. They have showed us the technical problems, why these things are happening. Nonetheless, we have told our Honorable Chief Minister that our demands, that these certain areas, there are certain areas that we have pointed out in our memorandum, that these areas, it should be reconsidered, it should be looked upon. Then it was before this, before the map for this signing of the MoU was submitted to the Assam government, these lands belong to the Nongbah Akhung and the Hima Nonglang, and this were never disputed. Assam never disputed for these lands. Assam never claimed these lands. These were always part of Meghalaya. So we pointed that out to our Honorable CM. We pointed out that Assam does not have Himas. They don't have scheduled lands. They don't have Himas. They don't have Akhungs. So we put out our points. And our Honorable Chief Minister has also told us that they will try to look into the matter. They will see to it what can be done in this matter. So that is all we discussed today. We are pursuing with our demands that these places which belong to the Hima Nonglang and the Nongbah Akhung should remain with Meghalaya. That is our demand. We have already talked with the CM and he has promised that he will look into it. U Conrad K Sangma, haba ai jingkren ha ka jingïadonlang ka sngi lehkmen Behdeiñkhlam jong ka Raid Mukhla, u la ong ba na ka liang ka sorkar kan ïaleh ban kyntiew ne ithuh da kaba pynlong ki program bapher ne wanrah ki skim jingïarap ban shna pynbha ïa ki jaka ba ju pynlong ïa ki jinglehkmen ba dei shi bynta ka riti dustur ha kane ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u Myntri Rangbah u la kular ruh ban pynïoh jingïarap pisa na ka bynta ban shna pynbha ne maramot ïa ka ïung langdoh ka Raid Mukhla. In this manner. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdeiñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. As a government, we have always believed that we must always support and promote the culture, the heritage, and the identity of the people of our state. Through many programs and many schemes, in the past 4.5 years, we have been giving financial assistance in terms of running expenditure, as well as to improve the overall infrastructure for the celebration of these kind of festivals of the people of our state. Just this morning, I had been taken by the Seiñ Raij Mukhla president and others to see the Ïung Blai that is right on top of this hillock, and had requested that financial assistance be given to renovate the place. And hence, I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Ma Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. At the same time, the Honorable MLA has also informed me that there has to be some investment in the infrastructure in this area also, including a tourism project that was done many, many, many years back, but is lying unutilized. I want to assure him and the people of this area that all the necessary funds and projects that need to be taken up, either through the central scheme of Swadesh Darshan or through the state scheme, the support of the government will be there in order to renovate and improve the overall infrastructure, not just in this place, but in all the other places where such kind of infrastructure is required to ensure that such kind of celebration continues. Hadien ba ka sorkar jylla ka la don ka jingthmu ban buh ïa ka jaka ïakhalai lane ka casino ha Jorabat, kaba dang hap hapoh u pud u sam jong ka Ri Bhoi District, Meghalaya, bad kaba la mih ruh ka jingpyrshah na kiba bun ki kynhun seng bhalang bad ki kynhun nongsynshar shnong ha ka jylla. Mynta ka sngi ka 23 tarik u Nailar, la sakhi ruh ba na ka liang ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar ki la mih shakhmat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah jur halor kane ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa katei ka jaka ïakhalai. Kin ba ngi la ïa consult, kam da dei than eh ka meeting, dei consult para rangbah, para nongïalam kiba bun bah, para nongïalam ki jong ngi, ngi la shim khia ïa ka ban ïa pyrkhat ban ïa mutdur ïa kata ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino kaba ki ong ha kane ka thaiñ Ri Bhoi. Katba lah ban sngewthuh ïa ki thaiñ Jorabat, thaiñ Khanapara hangtai, kaba dei ka jong ka bynta jong ka district ha Ri Bhoi. Ngim da tip shibun ïa kata ka jingmyntoi jong kata ka, tang hynrei kaba ngi kham tip bha, kaba pynsheptieng bad kaba pynsyier ïa ngi ka long ba kaba kat kata ka kam ïakhalai bah jong ka pyrthei kan wan hangne te tip kaei kaban jia, kaei kaban long. Bad ngi tip shai pat de ruh kumba kyrshan ïa uto u president jong ka HYC, Bah Kharjahrin Lyngdoh Bakla. I kan dei hi kawei na ki jaka kiban wanrah ïa ka jingsniew, bad kan pynjot ïa ka imlang ka sahlang bad kumta ter ter. Bad kata ka jingïoh jingmyntoi na kata ka casino ka kham khraw, ngam ngeit ba kan kham khraw ban ïa ka jing, he kan kham khraw ka jingjot jong kata ka casino ban ïa ka jingïoh ïa kata ka revenue. Ban shu pynbud ïa kaei kaba u advisor jong ngi Bah R.R. Kynshai Myrkdoh i la ai jingmut ha kane ka por, i la ai jingkren. Te kum u president jong ka Ri Bhoi Dorbar, kumba i la ong lyngba ka jingïasyllok kiba bun ki nongïalam ki jong ngi, ngi la poi ha ka jingkut jingmut ba ngi dei ban pyrshah jur ïa kane ka jingwanrah jong ka sorkar ïa kane ka casino hangtei ha ki jaka kumba la kdew haneng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Ri Bhoi District hapoh ka jingïalam jong u Bah Banbuhai Myrkdoh, bad kumjuh ruh jong ka KOP, ka jingïalam jong u Bah Ryntathiang, kiba la pyrshah ïa kane ka casino hapoh jong ka district ka jong ngi. Namar lyngba kane ka jingwan jong kane ka casino kan sa long, kan sa wanrah shibun ki jingsniew, ki jingïadei bad kane ka dong ka ri ka jong ngi. Naduh ka jingïakhalai, ki kam kiba shyrkhei, ki kam awria bad kiwei kiwei ki don ha kane ka jaka. Dei na kata ka daw nga kumba kum kyrshan ïa kaei kaba u advisor ngi u la ong ba ka kham khraw ka jingjot ban ïa ka jingmyntoi. Ïa ka sorkar ka dei ban hap peit bha ïa kane. Haba ngi peit ïa ka revenue kaba ka dei ban, ba ka sorkar ka dei ban lum, ka kum ki dak ki shin kiba ngi ïohi, kaba ngi ïakren baroh, u dewïong bad kiwei kiwei ki jingïoh, ngi i kumba tang nangta ka la biang lada ngim donkam shuh ban da ïoh ïa kita ki casino. Hynrei haba ngi peit ïa ka sorkar, ïa kine ki khajna kiba dei ban ïoh shibun, ki la shu lait lut sharud. Haba lait lut sharud, ban pyndap ïa kata ka pla pisa jong ka sorkar da ka ban buh noh da ka jaka khalai, ka long kaei kaei kaba ma tam ïa ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa ka district ka jong ngi hangne. U Bah R L Tariang, u MLA barim na ka Amlarem constituency, uba ju long ruh u Myntri ka Sorkar Jylla, kumjuh ruh u kyrtong MLA ka BJP ha u snem 2018, ha ka 23 tarik u Nailar 2022, ma u lem bad ki nongbud nongkyrshan ki la rai ban ai ka jingkyrshan pura ïa u Bah Stephanson Mukhim ha ka election MLA 2023 na ka Amlarem constituency. Ha ka jingïalang ba lyngkot ba u la khot ïa ki nongbud jong u ha Amlarem ba la don lang ruh u Bah Stephanson Mukhim, u la ïathuh ka daw ba un mih noh na ka BJP, dei ha ki saw snem tam um ïohi ba kane ka party ka leh ei ei naduh ki nongïalam ha Shillong ruh. Kumta kum u briew ba la kham long ïaw ha ka saiñ hima sima, um sngew ïahap ïa kane. Na ka liang u Bah Stephanson Mukhim haba kren u pynpaw ka jingkmen halor ka jingïeit ki paidbah ïa u, bad u kyrmen skhem ruh ba ka jingwan kyrshan u Bah R L Tariang lem bad baroh ki MDC ba hap hapoh ka Amlarem constituency nalor ki paidbah, khlem pep un poi sha ka thong jingjop ha u snem 2023. U ong ruh ba dang don bun ki kam ba sahteng kiba u thmu ban pyndep hapoh ka constituency ba kynthup naduh ka pule puthi, ki lynti syngkien, ka kam jngohkai, ka koit ka khiah bad kiwei, hynrei u shah rem noh ha u 2018, kumta lada u jop ha kane ka kynti ban sa wan, un bud de ne ki nalor ban wanrah sa kiwei de kiba thymmai. Ka jingdon ex MLA, da ka burom u Ma R L Tariang, ex MLA, ex minister, ex deputy speaker, ba la ih bha politik, mo, ka rusan politik, ba la ih. Ka jing, nga sngew skhem, mo, ryngkat bad paidbah hi. Ym dei tang ba u wan, hynrei ryngkat bad paidbah constituency. Thrang ba u Ma Stephen un wan ha ka thong. Nangta ka jingkyrshan nga ïoh na ki saw san ngut ki MDC hapoh kane ka, kiba don ki voter hapoh kane ka constituency. Ka dei ka jingshai jong nga bad bun ki riew rangbah na ka party UDP ki la wan ban pynïasoh ïa nga. Bad kumjuh na ka Congress, to BJP phi la ïohi da la ki jong ki wan, ba ki la wan ban pynïasoh. Ka dei ka jingsngew jngai jong nga, ka jingïatylli jong ngi, ka dei ka jingsngew jngai jong nga. Ryngkat ka jingïarap Blei. To khublei shibun ïa kane ka por kaba kordor jong phi. Phi kum ki fourth estate mo, jong ka synshar paidbah jong ka democracy, phi ïa don lang hangne. Te ngan poi sha ka point kaba phi ong ma phi. Hadien ba nga la shah rem bad nga dang ïaineh ha ka party BJP. Te hynrei ka party BJP kumba nga ong mynne, saw snem shiteng, ym don ei ei kata ki activities ha ka party. Bad la long kumba ngan ong kumno, ba i ka rukom treikam hapoh office ha Shillong, ngam ïa ha. Nga kum uwei na ki senior, senior na ka politics te nga sngew rem kein ba ka rukom treikam hapoh office ka long kumne. Te ngam ju tip ïa kaei kaei te, te nga sngew ba nga sah marwei. Hynrei nga dang kwah ban ïarap ïa u paidbah. Te nga pyrkhat ba kaei ka lad ba ngan ïarap ïa u paidbah. Na lade nga ba paidbah u la ong, u la ïehnoh ïa nga. Te ïa ka party kaba nga jied ruh kim pdiang. Te kumba ong ka ktien ba Haba kiwei, haba phim lah ban ïa, haba phim lah bad ki te jai noh ïa ki. Te mut haba ngam lah ïa ki paidbah ban pynsngewthuh ïa ki, te ngan join noh bad ki paidbah kiba don ha kata ka kynhun ba ha. Te nga shem ba kane ka kynhun NPP ka dei ka party kaba heh. Te nga jied noh ïa kane ka party ba ngan kyrshan. Te kawei ka long ba ka don ka balancing of principle hapdeng ka BJP bad ka NPP. Hapoh ka lama jong ka MDA. Kata ka leh te ka mo. Te on the basis of this balancing of principle, te kata ka kham suk ïa nga ba ngan incline sha ka NPP. Ïa ka jingkhlep lama ngam lah ban ong namar ba nga long tang u member. U member uba la dep register ïa ka BJP shapoh Delhi. Te nga shu leh sah tang kata ka jinglong member jong nga. Kum kane ka card tu ki ai ïa ngi. Te nga long tang kane ka card. Kane hapoh ka office hapoh party. Te kata ka khlep lama kaei kaei ngam sngew dei ba ngan ong ma nga ba ka BJP kan khlep lama noh. Te hynrei nga ïawer ïa kine ki nongkyrshan kiba kyrshan ïa nga ha 2018. Bad kiwei kiwei kiba don mynsiem, kiba dei kiba ju kyrshan ïa nga ka por nga la long MLA ar term. Nga ïawer ïa ki ha kane meeting ba ngin ïa leit lang, ngin ïa form lang ha ka kynhun kaba heh, ngin ïa form lang, ngin ïa don lang ha kajuh, da kaba ngin kyrshan ïa ka. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: Sakhi u Myntri Rangbah ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla. Dkut ki Border Area Scheme lynñiar u Bah Himalaya M Shangpliang. Ryngkang u Bah R R Makdoh na NPP sha UDP. Bad pynkhreh ka seng Khasi Seng Khihlang ïa ka lympung ki samla 2023. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ryngkat bad u Bah Sosthenes Sohtun u MLA ka Jirang ki la sakhi ïa ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ha ka 3 tarik u Nailar. U Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la pynpaw ïa ka jingkmen ban ïohi ïa kane ka shad niam kaba ki paidbah kane ka raid ki pynpaw da ka mynsiem kaba sngewbha bad kaba kmen kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. U la ong ba ha kine ki ar snem u Covid-19 u la khang lad ïa ki paidbah ban lehkmen leh sngewbha kumba ki leh mynta ka sngi. Ka lehkmen Behdeiñkhlam ka dei ka shad tynrai katkum ka niam ka rukom, ka dustur ka riti, kaba ngi dei ban pynneh pynsah bad pynphuh pynphieng katba nang mih u snem, u la kyntu. U la tyrwa ruh ïa ki lad jingïarap ban pynbha ïa ka lympung, ki lynti syngkien khnang ba ki paidbah kin tuid sha kane ka lehniam da kaba suk ba saiñ. Kine ki jinglehkmen tynrai ki long ki atiar ban khring ïa ki paid nongpeitkai na kiwei ki jylla ka ri bad na ki ri nongwei kiba ngi dei ban pynshlur bad kyntiew kyrdan ïa ki, u la ong. Kiwei pat ki riewkhmat kiba la poi bad sakhi ïa kane ka lehkmen Behdeiñkhlam ka Raid Mukhla ki long u Bah Wailadmiki Shylla u MLA ka Jowai bad bun ngut ki MDC bad ki riew rangbah na ka district. Palat ar snem mynta ba ka sorkar India ka la pyndkut ïa ki lad jingïarap ba bun jait sha ki paidbah kiba shong ha ki shnong khappud bad ka ri Bangladesh. Namar ka election 2023 ka la jan poi ha tyngkong, u Bah H M Shangpliang u MLA na Mawsynram constituency u la kyndit bynriew bad u la lynñiar ïa kane ka jingpynsangeh noh ka sorkar India ïa ki jingïarap na ka bynta ki paidbah kiba shong ha ka shnong khappud bad ka ri Bangladesh. U Bah Shangpliang u la ong ba ki kam kiba ïadei bad kane ka lad jingïarap ki la sahkut lut ha ki ophis jong ka sorkar India ha Delhi. Ym pat lah ban tip aïu ka sorkar Meghalaya ryngkat bad ki 60 ngut ki dkhot jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ki leh ha kine ki ar snem ba la lah. Balei ki kyndit ynda mynta haba ka election ka la jan poi? Ïa kane kajuh ka issue nga la rah hapoh assembly bad nga la kren ha khmat jong u minister. U minister u la jubab u ong ba ngin shen ngin sa ïoh ïa ki sanction, ngin sa peit kaei kaba lah ban leh. Te mynta la jan 6 bnai, shi naya ngim pat ïoh. Ka jingkylli ka long ba kaei ka daw ba ka central government kam pyllait ïa ka pisa na border area. Te nga kwah ba na ka liang u chief minister un shim khia ïa kane ka kam, ba un ïakren sha Delhi ban na ka Ministry of Home Affairs ba da kumno kumno ruh mynta hapoh shi bnai ne ar bnai ïa kane ka pisa baroh ar snem dei ban pyllait noh bad ngi dei ba ngin pyndep ïa ki kam. U Bah Shangpliang u la ud ruh ba ki dieng kwai ha thaiñ Riwar ki la ïap ïeng na ka jingbam pong ki kruiñ bad ki jingpang tram ba bun jait kaba la buh ïa ki paid nongrep ha ka khim khait. Ym pat lah ban tip ïa kane ka jingjia la ïathuh ne em sha ki stad ka rep ka riang jong ka jylla bad ka Indian Council of Agriculture Research jong ka ri India kaba don ha Mawpun Umiam. Ngim don na kano kano ka lad lait noh da kata kaba synreit ïa ka dawai nalor u dieng kwai. Namar balei ïa kane ka jingpang, ka jingpynjot ïa u kwai, u dieng kwai ka wan nangtei na jrong, ym dei na poh. Te namar kata ka daw lada synreit da ka dawai na jrong, une u khñiang u lah ba un ïap. Te ka sorkar haduh mynta mynne ruh kam pat leh ei ei bad kam shym shim kano kano ka lad ka lynti ban leit ban sam ïa kino kino ki kynja dawai ban ai ka jingïarap ïa kine ki nongrep. Nga sngewkhia ban ong ha kane ka por ba ki nongrep kwai jong ngi baroh ki la duh ïa ka jingkamai da ki phew lak tyngka. U Bah Rangkynsai R Makdoh, u Vice President ka seng National People's Party, NPP, uwei na ki rangbah jong kane ka seng na Umsning Constituency ha ka 23 tarik u Nailar, u la pynbna paidbah ba un mih noh na ka seng NPP bad un sa leit ban pynïasoh noh ïalade sha ka seng saiñ hima United Democratic Party, UDP. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah R R Makdoh u la ïathuh ba na ka liang jong u ym don kano kano ka daw bad ka party NPP, hynrei ka dei hi hadien ba u la peit bniah bha ïa ka rukom long rukom man jong ka kam saiñ hima sima ha ka constituency, ha ka district bad ha ka jylla hi baroh kawei. Kumta ka la pynlong ïa u ban jied noh ïa ka party UDP. U la ïathuh ruh ba ka jingjied jong u ïa ka UDP namar ka dei tang kane ka party ri lum kaba don ïa ka jingkyrmen ban ïoh ban ïalam ïa ka sorkar ha u snem 2023. Ba kin shai, te ki ruh ki pynpaw ïa kata ka jingsngewtynnat ba ngan rung hangta, tang ba haba ym pat rung te ngam pat nud hi ruh ban ong ba mo ki pdiang ne kim pdiang ne. Te kan ym shim por slem ki paralok, ba shi sngi ar sngi nga tharai kan ap hi ka por, kan wan hi ka por ïa kaba ngan sa rung sha kawei pat ka party ban long u nongkyrshan ïa kata ka party bad ba nga kyrmen ba kata ka party kaba ngan sa rung la ka dei ka UDP, kaba kan dei ka UDP hi, kan ai ka jingshakri ban ïarap ïa ka ban kyrshan ba kan nang lah ban ai ka jingshakri kaba bha ha kane ka snem ki ban wan. Ki nongïalam ka seng Khasi na shnong Tyrsad ryngkat bad ka Dorbar Shnong Kyrphei ha ka jingïalam jong u Bah Kennedy C Kyriem, u MLA ba mynshuwa ka Mawphlang, ki la leit ïakynduh ïa u Bah Prestone Tynsong, u Symbud Myntri Rangbah, ha ka 23 tarik Nailar ban pyntip sha u ïa ka jingpynkhreh ïa ka lympung ki samla jong ka seng Khihlang ka ban long ha ka taïew ba ar jong u Ïaïong ha ka snem ban wan. Kine ki nongïalam ki la kyrpad ïa u Bah Prestone Tynsong, uba peit ruh ïa ka tnat Public Works Department, ban pynbha, maramot bad siang rong ïa ka surok naduh Mawphlang shaduh Balat, ki lynti ïaid kjat bad kiwei kiwei ki jingdonkam, khnang ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki paidbah ki ban wan sha kane ka lympung. Man u snem, ka seng Khasi bad seng Khihlang ki la ju pynlong ïa ka lympung ki khun samla, ha kaba da ki phew hajar ki paidbah ki tuid na baroh sawdong ki lum Khasi bad Jaintia. Namar ka jinglynshop ka khlam COVID-19 ha kine ki ar snem ba la lah, ïa kane ka lympung ki khun samla ym shym la lah ban pynlong. La khmih lynti ba ha u Ïaïong 2023 ki paidbah kin tuid sha kane ka lympung da ki lak ngut. Ki nongïalam seng Khasi bad seng Khihlang ki la buh ban pynlong ïa kane ka lympung bah jong ki khun samla ha ka 14, 15 bad 16 tarik u Ïaïong 2023 ha shnong Kyrphei kaba don ha surok Mawphlang Weiloi. La khmih lynti ba ha kata ka por ka Meghalaya kan ïoh ïa ka sorkar ba thymmai. La sngewthuh ba u Bah Prestone u la kular ban leh ïa kaba donkam. Circle Tyrsad ka la jied ïa ka jaka ban long hapoh Kyrphei. Te hynrei na ka daw jong ka corona, te khlem lah ban pynlong. Te mynta na ka liang jong ka Seng Khasi Synrad, ka Seng Khihlang kan long, ka lympung jong ka Seng Khihlang kan long noh ha u 23 ha ka taïew ba ar jong u bnai April. 14, 15, 16 April 2023. Te mynta kane ka dei ka delegation na ka liang jong ka Seng Khasi jong ka Circle Tyrsad, ryngkat bad ka dorbar shnong Kyrphei, ngi wan ban ïakynduh ïa u Symbud Myntri Rangbah, iba dei peit ïa ka PWD, na ka bynta ki infrastructure, ha kaba ïadei bad ka lynti, ka ïaid ka ïeng, ka madan bad kiwei kiwei, khnang ba kata ka lympung kaban long kan long kaba jop. U Syiem ka Raid Marwet, Ken Syiem, u nongïalam ka seng FKJGP North Khasi Hills District, Bah Lumlang Mawnai, Vice President, bad ki dkhot jong kane ka seng ki la pynlong ïa ka jingthwet jaka bret ñiut ha Raid Marwet ha ka 23 tarik u Nailar. Ka Raid Marwet bad ki thaiñ Bariduwa ha Them Ri Bhoi kim don ki jaka bret ñiut bad na kane ka daw ki shnong ki thaw ki jaboh lynter tait. Kane ka kynhun ka la thwet bun ki jaka hynrei ym shym la lap ïa ka jaka kaba biang ban bret bad ban theh ñiut. Kumta ki nongïalam bad ki dkhot jong ka FKJGP ki la kyrpad ïa u Syiem Raid Marwet ban wad ha ka it ka hima jong u ïa ka jaka kaba biang ban bret bad theh ñiut khnang ba ki paidbah kiba don ha kane ka raid kin ïoh ïa ki shnong kiba khuid ba suba. Theh ñiut shi jaka beit. Te ka jingwan jong ngi bad i Paiem i la pyni mynta ïa kine ki jaka kiba dang i ong ba ka dang lait. Ki don kiba lait hynrei sharum ba dei ka don noh ka jaka rep bad shaneng ruh ka don noh ka jaka rep bad ka don noh ruh ka wah duit. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la kren ïa i Paiem ba kane ka jaka kan ym long. Te ngi kyrpad ïa i Paiem ba in pynïoh ïa ngi da kawei pat ka jaka kaba dang long kaba lait kylluid, kaba ym don ki nongrep, kaba ym don ki nong kine kitai baroh khoit. Te ngi kyrpad ïa i Paiem ba sa shisien ngin ïakynduh biang hi. Sa shisien ngin ïakynduh ba in pyni biang ïa ngi ka jaka kaba kan long kaba ngi ïahun lang na liang jong i Paiem bad na ka liang jong ngi ki nongïalam jong ka seng ruh. Bad kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. The Salesian provinces of Northeast India, which were started with the 11 missionaries who began the mission for the growth of the church, education of the mass, promoting vocations for the missions, and the champions of the poor and the homeless, invites you to join their centenary celebrations, which will be held on 30th October 2022 at the Calvary Ground of Cathedral of Mary Help of Christians, Laitumkhrah. Come and be part of this epic celebration. Come and see the miracle of Mary Help of Christians. Ngi sngewbha sa Kanti ko Don Bosco Media Network ko na Rumchaksowa. Nga Alicia A Sangma, na Simang na Dalin khoborrang ko phara ka tenga. Khatsan ki chongrang. NEHU aro ANWU, udu salgakan ïong ïa. Garoland Delgaparang, Tripura ni achik songrang wana ri anga. Miss Meghalaya na audition ko Shillong Youth Hostel lo atanga. MOU ni bidingo NGO rang Shillong o jingjing atani ko dakanga. Chigumuk pa khoborrang. Daunan All NEHU Workers Union rang ni dabiani ko jekhai wamang ni kham ko regularize khachina aro apsan khamna apsan